Hagi jing la kai Commonwealth Games haga sngi ka Nyngkong ka Australia ka bad ya kerdan ka Nyngkong haga jing yo Khur medals haga bagal yo ban Khur hadun riu teligi goals bad ya gine ken riu teligi goals medals jong ka Australia leo ban Khur haga jing la kai swimming. Ka Nigeria ka bad ya kerdan ka baar haga bagal yo ban Khur lai teligi gold medal. Ka Scotland ka badia ka kerdan ka balai haga bagalio ban Khur artligi gold medals kan ba ka England Canada ba South Africa yo Khur marway gold medals haga sngi ka Nyngkong ka India ga yo Khur tangway bronze badia ne bronze le yo ban Khur leng bau Chandu Kumar haga heavyweight powerlifting. Bad gathera nar na Nigeria kala thau record thamai haga bagalala banra adu shispa anyau persan kg haga women heavyweight powerlifting bad gumju ro kala yo ban Khur yo gold medals. Haga jingla kai parlok hapdeng ka Borneo Persia ika Saint Pauli haba phai shing ka jingla kai ka Borneo kala Khur ka nam chop haden bagalala ban pelim suk ya ka Saint Pauli hadu saula ka way. Haga jingla kai hapdeng ka Rosenborg Persia ika Manchester United haga ne jingla kai ka Manchester United kala Khur ka nam job haden bagalala ban pelim suk ya ka Rosenborg hadu san lanot. Haga we par jingla kai hapdeng ka Barcelona Persia ika Europa haba phai shag ne jingla kai ka Barcelona kala Khur ka nam job haden bagalala ban pelim suk ya ka Europa hadu saula ka way.